Hello paralok, te nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka YouTube channel jong nga. Te nga don hangne ha lynti mynta. Nga mut ban kheit sla ban ai jingbam ïa u Khñiar Ryndia. Khñiar Ryndia. Nga sngewthuh ba don jan slap te la ithait ban wan shane namar la jhieh la wan ruh. Te kumno phi ïa nang, phi ïa khlaiñ, phi shait ïa khlaiñ kumno ne? Te mynta nga la poi sha kane ka jaka. Nga pang ka kjat tang ba ni ym ban shen namar ha ïing ruh ym don briew mynta, ki la dang leit paidbah ruh. Ïa nga phah ri Khñiang Ryndia marwei marwei ma. Phah ri Khñiang Ryndia ïa nga marwei marwei. Peit kine ki sla. Nga ai da kine ki Khñiang ruh dang rit. Te mano ba bam Khñiang Ryndia te sa comment ïa nga kiba bam, ynda la heh ngan sa ïehnoh kyrpang na bynta jong phi. Sa wan bam hi ma phi. Ai. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba lada phi dei kiba dang thymmai, ba dang shu ïohi thymmai ha kane ka channel jong nga, te sa subscribe thar thar, like thar thar, haduh jan dap hajar ma. Te kiba la ju kyrshan haduh rat sdang ruh sa nang ïai kyrshan shuh shuh ha kine ki video kiban wan ruh ma. Te tang kumta. Khublei shibun.